Paiba baro kani kalong kajing penbra ka badan kam kabawan chipi na ka office ng District Medical and Health Officer Ribhoy District Nongpo harangkat kajing itrilang bakatanat Education but Social Welfare Department kan pelong ya kajing pendi dawai wi ya ki khna ki banadu shisnem hadu khat khandai snem ka arta kaban sedang nadu ka khat a tarik hadu ka khat khandai tarik minta ubnai haki school but haki aganwandi center Pemtala kan tui ki kimi ki kpa ba phin pha ki khon jong phi ki banadu shisnem hadu khat khandai snem ka arta shaki school lane ki aganwandi center ki badon hajan jong phi na kabanta banyo pendi dawai wi ki khana ki bomdan wi ki long ki khana ki bashai pakhlan khublei shibun